Ka Jingpule na kasithi jong Paulus bakhut chaki Kristan ha Galatia kalenong ngabasan kadkhot khat Phra du Arphew ku para landa phisha ya lam hau mun siam phim long hapo ka an te ki kam jong ka do ki long ki bapau shna ka jing auria ka jing bom khut ka jing lengkar ka jing mane blai thau ka jing aik suot ka jing ishun ka jing ya ka jia ka jing ipu pihun ka jing bitar ka jing khem men sim ka jing ya pat ka jing sha shiliang ka jing bishni ka jing bu ai tanglang ka jing lalot hakabam ka di bat ki ki bakum kini ngamaham ya phi kumba ngalama ham ya phi menshua bakito ki bakurni ya kum kini ki kenom yo kenti ya kahima ublei henry uso jong mensim ulong ka jing ka jing kemen ka jing suk ka jing aisha ka jing sbun ka jing kelot mensim ka jing bat jutang ka jing jamnut bat ka jing tengkan ngaladi persya ikine omdon an bat kito kibadei ki jong ukres kilasa narpna yala kado lembat ki jing beman bat ki jing kwa jongka ladangi em dau mensim tungin yai ru dau mensim kaktian jong utrai ka Jingpule nang gospel bakhut kat kum ulukas kalenong ka bakhat wei kadkhot sau pu ar du sau pun riu ha kata kapor ujisu ulaong kordet ya phi ki pharisi namar phi ai ya kabashi phau na upudina bat usudap bat nau jhur baro henry phim sunyeu ya ka jingle hong bat ka jing yau blei ya kine phidei banle klem da ino ya kawei pan kordet ya phi ki pharisi namar phi ye ki jaka shong ba khmat ha kisnakong bat ya ki jing khublei ha ki jaka yo kordet ya phi namar philong gum ki jingtap ya ki ba omla banyu i bat ki brew ki ya halor ki klem da tip wen ki star anyu laong ha u konang hikai haba mekran kumne mekran ben yang ngiru ujisu la phai kitien kordet ya phi ro ki star an namar phi penket ha ki brew da ki jingket ki bakhya ya ki ba omla banket bat phi pat yala de phim khata ikine ki jingket wat da kawei na ki shempria khti jong phi the gospel jong trai